Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la kyrshan ïa kane ka film ka jong ngi, ha kaba ngi la ïohi ïa ka jingwan peit jong ki paidbah kiba bun naduh u bnai March kaba ngi la pyllait ïa ka film nyngkong duh, bad kumjuh ruh ha une u bnai kaba ngi la sang naduh 8 tarik haduh kane ka 30 October mynta, ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba radbah na phi ki paidbah. Bad ngi kwah ruh ban pyntip na ka liang ka jong ngi ba kane ka jingpyni ïa kane ka film ha Lyngkhamneng ngin bteng mynta sa shi taïew. Ngin pynkut ïa ka jingpyni ka jong ngi ha ka 30 tarik u Jymmang, kaba mut ha ka sngi U Blei jong ban wan. Te na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ïa phi ki paidbah ki bym pat ïohi ïa kane ka film, lada ki kwah ban wan peit ïa kane ka film, ki lah ban wan noh, namar ba ngi don sa shi taïew thik ban pyni ïa kane ka film. Bad nga kwah ruh ba ngan ïathuh ba kane ka film ka long shisha ka film kaba ym dei eh tang ba ka don ïa ka jingitynnad ka jong ka ha ka rukom ringdur. Hynrei ka don ruh ïa ka khana kaba lada phi wan peit phi lah ban sakhi hi bad phin ïohi, namar ba ki don ïa ki khana kiba ïahap bad ka imlang ka sahlang ka jong ngi bad kaba ïadei ha ka jingim ka jong ngi kaba la sngi. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh bad ka jingpyni ïa ka film ka long ha ki saw show. Ka show kaba nyngkong ka dei ha ka por 12 baje, kaba show kaba ar ka dei ha ka por 2 shiteng, ngi don sa ïa ka show kaba lai ha ka por 5 baje, bad ka show kaba saw ka dei ha ka por 7 baje. Bad na ka bynta kito ki samla pule, ki khynnah skul, ngi don ruh ïa ka discount na ka bynta ka jong ki. Ki khynnah skul bad ki samla pule kiba kwah ban peit ïa kane ka film, ngi ai ïa ka discount kaba ka bai tiket na ka bynta ka jong ki ka long 100 tyngka. Khublei shibun.